So hello guys, welcome back to my channel. Te mynta ngi ïa kynduh biang ha kane ka channel jong nga Sachi State mo. Te kumne hi ka channel jong nga te ngi reaction te mo ka video te mo. Te kumta mynta ka sngi ruh ngin sa reaction hi ka video. Tang ba mynta ka sngi pat kane ka music, ka music ba nga mut reaction ka dei la slem hi mynta la jan dap san bnai, kumta tharai tang ba. Da ri ma kana ruh balei khuslai mo haba ngi dei reaction te mo te ka jingrwai the best te mo namar da nga peit Insta ruh ka wan back automatic te phi ka trending tharai ta ka daw ka wan back automatic da nga scroll kumtu ka wan back kumtu kumtu back te phi ta ka daw te. Te nga kyrpad ïa phi da phi wan ka sien kaba nyngkong sa ïa subscribe ka channel jong nga ba phin sa ïohi beit ïa nga kumba nga kren da ngam nang ban kren Khasi ruh nga kren beit, nga kren beit shait shait kumtu hi te kumta hi sa ïa support lem mo. Mat nga kwah ong kawei, nga la klet ban ong ani. Nga la klet ban phong mo ka sopti ruh namar balei ba nga klet ban phong sopti ba nga la excited palat ba ngan reaction ka video mo bad kawei ruh nga sngew shit palat mynta ka sngi ani. Ym dei ba nga sngew shit ka shit ka shit palat ani ka shit da ka daw nga khlem phong sopti re mo te ba la kata ruh lei lei re mo. Ngam phong shuh re ka video kane mo te namar ba nga shit palat te mo da ka daw ngam phong shuh re te ngan sa ïathuh kyrteng noh kata ka jingrwai kyrteng mo. Kumno. Oh, la ïohi. Ïa lade. Ïa lade phi la ïohsngew de ïa lade. Ïa lade, ïa lade, ïa lade. Ani shit palat ta ka daw. Shit ïa lade. Ïa lade ba rwai de Elanson Shooting, ba rwai Elanson Shooting de ki nongap bad te nam Khong Stia an Phi Ban Tham. Kine ar ngut hi ki actor bad ki actress mo. Te nai phi slem shuh re ngin sa reaction shen don ngin sa enjoy thar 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 noh kumba ngin enjoy man ka por mo. Ani ka sngi ruh la jrong ma tang ba ngam khuslai re. Mo ngin sdang noh mo. Mo. Te nga la dep dei ngin earphone te ïa lade. To nga la klet ba ong ïa phi kane ka jingrwai kane ka detail baroh ngan sa buh beit ha link description sa ïa peit sa ïa check hi sa ïa peit sa ïa like thar thar hi ïa ine ka video mo. Te kumba nga la ïathuh kyrteng mo kane ka video kyrteng dei ïa lade. Ïa lade, ïa lade. Ani, bad kawei nga la klet ban ïathuh mo, kawei dei ka channel dei LT Chutia. LT Chutia. Sa ïa check LT Chutia. Dei ka kyrteng Chutia. Te earphone ruh nga la dep phong te sa ïa sdang shen don noh kumba nga la ong sa peit ha description mo ka video mo ngan sa buh. One, two, three, start, go. LT Chutia nga la ong LT Chutia. Music recording at, ala, sorry, nga la slem palat. Singer. Kane. Kine ar ngut dei. Kine actress la mih. Ish, bha briew. Ani, ani, oh, bun tiar dei. Ish. Pala ïarap dei. Jan ma ji the shu na phi. Ba la slem nu ji ïoh ji. La ji sen ji samla ka dur phi la kla la ji kop beit en nga. Ap, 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 em. Hangne. Sa pyrkhat, sa pyrkhat ba mo. Hangne em, da dei ki shynrang em. Da phah ïarap, kim ïarap ring nga tip lypa hangne. Sa pyrkhat kumno, phi sha. Da dei ka, ym dei re video mo, da dei ka jingshisha dei ha real life dei, phah ïarap ki shynrang, kim ïarap dei da phah kynthei. Ki leh ïarap kynthei. Oh, ki leh ïarap ïa ki kynthei. Balei mo kumta ki shait long kumto? Balei kumto? Namar phi kham respect ïa ki kynthei kumto. Sa comment, sa batai phi sha mo. Balei ka long kumto? Ïa ki kynthei bad ki shynrang baroh ki ïa leh ïarap beit. Again, chla. Ap kawei pat da pyrkhat ba em long kum funny ba dei namar da dei para shynrang em kim don hi kiba ïarap tang ba kham bun dei kim ïarap re. Mo. Chalo. Mot beiñ hi phum phum. Nam Khong Pia. Ynda phi la dep sum. Tham o dei. Da kumno pa ngan leh da kumno ngan thong lad ïa phi nga itynnad. Ka jaka sum ni ani. Ha khmat jong nga phi la bit, phim long kum khynnah rit. Mynta ha phi nga kwah ban ai la jingïeit. Ai. Phi long kum syntiew bapher, ha nga phi wan sngewsih. Ïa jingmut jingpyrkhat jong nga phi la ring. O ïa la dei, ïa la dei. Nga kwah ban pynkylla. Lada phi ruh phin ïeit hok ïa nga. Jingsarong ngan ïoh katba la. Ban pynhun pynkmen ïa phi nga kwah. Khwai le khwai doh mo kong. Eish, actor, mo le khwai doh dei. Kere khoh ha la ba pyrkhat, hukum bong jaw ngi ummat. Ba jingïeit ngan ïa phi te kaba la palat nu kwah nga yn ïa khlad. Wei la ïoh lang i ba jikop. Hun ka mynsiem nga khop khop. La jingïeit ba janai tang phi nga la rai ha dei ba kut ba wai. Ish, nongrwai tharai. Apa ni? Tu wei tu. Tu wei nga ruh nga ithuh nga ïohi ka video de. Ni de nong ak video funny de nga. Tu wei nga klet kyrteng kumno tu. Ha. Nga klet phi kyrteng nga tang ba nga ïohi tu wei de nong ak video funny de nga ïohi ïa tu nga lap beit tu ak funny video best ba u pynlap beit best video ba tu. Ish, ki, oh, ni ka nga ithuh eh. Ish. Sir ka mynsiem nga thot thot, shaba ngam ïohi ki khmat nga arta. Hangne ka nga ïohi ha Insta beit. Are kumno? Mynsiem thot thot ne thot thot ne kumtu hi nga ïohi beit ha Insta kumtu hi. Ka wan beit kumne beit te phi, ta kata. Best ba hangne ka pat. Hangne ka pat kham best, hangne ka pat. Best ba Insta ruh ka wan beit te phi kane ka pat. Hangne ka pat hi. Aish. Tin ïoh shawei phin dang leit wan. Ban khang lad ïa phi ngam kwah. Nga tip phi la rangbah. Tang ba shu kwah nga teng teng ban kylli bniah. O ïa kiwei. Ïa kiwei. Te ngam kwah ban leh jan. Ba nga tieng ïoh ba beh kylla hadien. Jingshaniah na phi ngam kwah ban duh. Ban dang wad kum ma phi te ngam ïoh shuh. Oh, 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 oh. Ni. La jan kut tharai. La jan kut ni. Ne ruh ka ïohi te nong ak funny. All the best, all the best, namar best friend mo, all the best. Thank you for watching. Te. La kut, la kut, la kut mo ani. Uff. Ni sniew ruh ani, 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 ani. Uff. Uff, te kumba nga la ong kane te ani kata ka pat de. Means katu ka la klet. Im ka mynsiem nga thak thak. Kumta katai ka part kaba kham best, ba best pat na ka bynta jong nga dei katai ka part kaba kham best ha Insta ka wan beit kato kane ka part hi ïa nga te ïa nga kumne beit te nga peit shong shit beit nga phah long kumba nga pyn reaction beit phi ïa nga ta kata. Te sa ïakynduh beit ha kawei ka video te mynta te ngan pynkut noh namar mynta nga hap leit sum te mo te. Te sa ïakynduh ha kawei ka channel, da wan first time sa subscribe mo. Bye bye.